Khubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Khubor ki bamla ban pentikena ki atho baki katto kat ni na pedang ki henriungut ki balalaj Phet na Patok jowai ha ka singi satjan ki la Sha'bat ha ki Paidbah ha ka we kashnong ha ka than West Giant Hills ha ka singi ublai kila don ru ki video ki bala Saphriang ki bapen I baki Paidbah ki babun kila bom la tiet I kita ki balalaj Phet na Patok na kaliang unong san Hima la persyangon pentikena ya kini Khubor henrai haduk menta 4 la banyo ya ka jingtip na ki pulen ha ka singi satjan ha ka por kumbashi baji shi teng min singi henriungut ki basha sen ha ka te ka Patok ki la laj Phet ki te ki henriungut ki la yo Phet hadien be ki la shok la dad ikinong apahara bat nong trei jong ka te ka Patok hadien be ki la shok ki la Phet na ka te ka khurdop ba la ne main gate jong ka te ka Patok ki henriungut ki kantop yo I love you talang uramesh dekhar ki bela syakyam halor ke jing penyap ya ki arngut ki nong nya kali kamai ha West Giant Hills how banai balala nalor I love you ba uramesh ki weipat ki balalaj Phet ki long umarsan ki taryang recommend lang lamarie shidor ki dekhar bat lu de star tang Bro.